ki khubor ki babnia Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ulaong baka jingla banyalam jong chairman ka ying dorbar Rajya Sabha Venkaiah Naidu bat karukam penyat kalayalam ya ka Rajya Sabha ban kiu ha ka kerdan ka bahadrong haying dorbar Rajya Sabha ha ka jing ai Khublei Khatduh Naidu hadir bakan kutno kapor ba ubat ya ka kam Menteri Rang Badu Kari ulaong baka ying kala kiu ha ka jing troikam dah nyu po na ka shispa ha po ka jing pet ka jong u Ulaong basis pa hanya punya utligibil kidai kibala ban pentrai kam laniatai hakayeng hapo kajing penya jong Naidu. Ulaong ru bagi samla kin tip khamha shapang ka emlang salang shapang ka ribak shapang ka jing sinchar pait ba naki kam jong Naidu. Ka kam ka bau Naidu ubat nakabenta sansnem kan sakut no hakashpoterik unailar. आप तो देश के एक ऐसे उपराष्ट्रपति हैं जिसने अपनी सभी भूमिकाओं में हमेशा युवाओं के लिए काम किया है। आपने सदन में भी हमेशा युवा सांसदों को आगे बढ़ाया, उन्हें प्रोत्साहन दिया।